Ki para bangeit baroh, ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingshakri ka jingmane U Blei. Lem kane ka por jong ka nohphai sngi, jong kane ka sngi kaba khraw, kaba khuid, kaba kyntang ka jong U Blei. To U Blei un isynei ban kyrkhu ïa ngi haba ngi ïaseng lang ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong u. Ka ktien jong U Blei ka don ban pynkynmaw ïa ngi kum ha kane ka por. Hynrei ka por ka jia bad ka long mynta keiñ, haba ki nongïamane Blei kiba shisha kin mane ïa U Kpa ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Naba U Kpa ruh u wad ïa kiba kum kita ban ïamane ïa u. U Blei u long u mynsiem. Te ka dei ïa kiba mane ïa u ban mane ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Ngin ïa bteng ka jingshakri U Blei ha kane ka por. Ngin rwai ka jingrwai kaba 441. 441. Ko Trai Jisu nongap langbrot, sumar ïalam ruh ïa ngi. Sha ki jaka phlang to ïalam, ha jingker jong me to ri. Ko Trai Jisu, me la ïap, jong me ngi long. Me la kular hi ban pdiang kiba pop bad duk kum ngi. Me don jingisynei ban pyllait na ka pop, to sait ruh hi. Ko Trai Jisu, hajan jong me ai ngin im. Baroh saw tylli ki dkhot, ka jingrwai kaba 441. Ko Trai Jisu nongap langbrot, sumar ïalam ruh ïa ngi. Sha ki jaka phlang to ïalam, ha jingker jong me to ri. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, me nga ïam, na me ngi long. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, me la ïam, jong me ngi long. Long u long ngi long ki jong me, to ïada ha lynti ba ban ïa ngi bad ai ngin bakla. To pynpoi sha ïing i Pa. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, to shahshkor ïa ngi ki khun. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, to shahshkor ïa ngi ki khun. Me la kular hi ban pdiang kiba pop ban dung kum ngi. Me don jingisynei ban pyllait na ka pop, to sait ruh hi. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, hajan jong me ai ngin im. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, hajan jong me ai ngin im. ngin wad ka bor ka jong me. Ïa ka mon jong me ban leh. Trai ba la kyrkhu ko Nongpynim, ha ka dohnud to shong me. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, me la ïeit na bymjukut. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, me la ïeit na bymjukut. Hashwa ba ngin leit shakhmat U Blei ha ka jingduwai, ngan pule bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka kitab Deuteronomi, lynnong kaba 8, ki dkhot nyngkong haduh ba 4, nangta 6 haduh 10. Kitab Deuteronomi, lynnong kaba 8, dkhot nyngkong haduh kaba 4, 6 haduh 10. To ngin shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa ki hukum baroh ïa kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi, to sumar phi ban leh, ba phin ïoh im, bad phin ïoh ïaroi, bad ba phin ïoh leit hapoh ruh, ban ïoh ïa kata ka ri kaba U Trai u la smai ha ki kpa jong phi. To men kynmaw ruh ïa kata ka lynti baroh, ïa kaba U Trai uba U Blei jong me u la ïalam ïa me ha kine 40 snem ha kata ka ri khlaw, ïa kaban pynrit ïa me, ïa kaban tynjuh ïa me, ïa kaban tip kaei ha ka dohnud jong me, la men sumar ne em ïa ki hukum jong u. U la pynrit te ïa me, bad u la shah ïa me ban sngewthngan, bad u la bsa ïa me da ka manna, ïa kaba mem ju tip, lymne ki kpa jong me kim ju tip, khnang ba un pyntip ïa me ba u briew um im tang da u kpu, hynrei ba u briew im da ka ktien baroh kaba mih noh na ka shyntur jong U Trai. Ki jaiñkup jaiñsem jong me kim shym la man rim halor jong me, lymne ka slajat jong me kam shym la at ha kine 40 snem. To men sumar namar kata ïa ki hukum U Trai uba U Blei jong me, ïa kaban ïaid ha ki lynti jong u, bad ban sheptieng ïa u. Naba U Trai uba U Blei jong me u wallam ïa me sha ka ri babha, sha ka ri ki wah um, ki pukri bad ki umpohliew, kiba ïa mih na ki them bad na ki lum keiñ, ka ri u kew bad u kew barli, bad ki dieng soh waiñ bad ki dieng soh dymbur, bad ki dieng soh pong, ka ri ka dieng umphniang olib bad ka ngap, ka ri keiñ ha kaba men ïoh bam kpu khlem da kyrduh, men ym duna ei ei ruh em ha ka, ka ri ba ki maw jong ka ki long ki nar, bad na ki lum jong ka me lah ban tih tama. Ynda me la bam bad me la kdang, te men kyrkhu ïa U Trai uba U Blei jong me na ka bynta kata ka ri babha ïa kaba u la ai ha me. To U Blei un isynei ban kyrkhu ïa ngi haba ngi pule bad shah shkor ïa ka ktien jong u. Ngin leit ha khmat U Blei ha ka jingduwai. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh me ka kynrad namar me long U Blei, U Trai Nongbuh Nongthaw, U Blei U Trai U Khlieh jong ka balang, U Blei U Trai ki met ki mynsiem ki jong ngi. U Blei ba dei hok ban ïoh ïa ka burom bad ka jingnguh. U dei ba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh ka jingmane, a ko Trai. Namar me long U Blei Nongthaw Nongpynlong kiei kiei baroh. Me long U Blei ba bat ha ki lyoh kti kiba khraw bor jong me kum U Blei Nongbuh Nongthaw, ban ïalam ïa ngi ha sla kane ka pyrthei, ban pynïaid ïa ngi ko Trai ha sla kane ka pyrthei katkum ka mon Blei jong me. Ha Trai babha, ngi ainguh me ko Kynrad. Me ïalam ïa ki kjat kiba thait kiba tlot jong ngi. Ngin don ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me, A Blei, lyngba kane ka por, lyngba kane ka snem 2022. Ki snem kiba sniew jong ki artylli ki snem ka khlam ki la leit noh sha bymjukut, A Blei. Ngi la dei ban mad ïa ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingïaleh, A ko Trai, hapdeng ka khlam. Ki khun jong me ki la duwai ha khmat jong me, A ko Trai, lano kata ka por kan poi, A Blei, ba kum ki bangeit, kum ka balang, ngin lah ban ïaseng lang shisien pat ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me. Ka burom bad ka jingnguh ka long ïa me, A Trai. Namar me la shah shkor ïa ka jingduwai kiba rit kiba tlot jong ngi ki khun jong me, A Blei. Bad ha ka ïa kaba dang hun jong me ko Kynrad, ngi ïoh pat ïa kane ka por ban shakri me kumba ngi long kumne. Namar kata, Trai babha, ba sdang jong kane ka por ruh, ngi duwai, Trai babha, isynei ban shimti ïa ngi ko Trai sha lade hi. Pynkyntang ïa ngi ko Trai da ka bor U Mynsiem Bakhuid jong me, A Trai. Ngin long kiba khuid, A ko Trai, kiba dei bit nam, A Blei, ban shakri me, U Blei uba hok, U Blei uba khuid, U Blei uba khraw. Ngi long aïu kein ko Kynrad, ngi long tang ki briew kiba tlot bor, kiba tlot ka jingngeit, kiba tlot ka jinglong mynsiem, kiba rit, ki bym don bor, A Trai babha. Hynrei ko Kynrad, ngi ainguh ïa me, A Trai. Namar ka jingïeit ba jong me ko Trai, me la shah ïa ngi ko Trai ban ïeng ha khmat ka khet jingisynei jong me da ka jingsait ka snam U Khun jong me U Jisu Khrist. Trai babha, ïalam ïa ngi ko Kynrad, naduh ba sdang jong kane ka por. Ki jingrwai ïaroh kiba ngi rwai ha khmat jong me, to isynei ko Kynrad kin mih noh na ka dohnud, na ka mynsiem. Hooid, bad ka jingshemphang ruh te. Ka jingrwai kaba ngi ïaroh ïa me ko Trai ka long kum ka lyer iwbih kaba kiew sait ha khmat ka khet jingisynei jong me. Namar kata, Trai babha, isynei ruh, A Blei, haba ngi pule bad shah shkor na ka ktien kaba im jong me ko Trai, kaba pynkynmaw ïa ngi ko Trai ïa ka jingïeit ba ka kular jong me lem bad ka jutang jong me bad ki khun Israel, A Trai babha. Isynei ngin ïoh mad ïa ka jingshemphang, ngin ïoh mad ïa ka jingshem mynsiem. Ba ngin sngewthuh ko Trai ba ngi long kita ki Israel kiba ha ka jutang kaba thymmai jong ka por mynta. Hukum jong me, A Blei, ki aiñ jong me ko Kynrad kiba la buh ha ki khun Israel, ki long ki aiñ bad ki hukum na ka bynta jong ngi ruh, A Trai babha. Isynei ko Kynrad ba ka ktien jong me kan ïoh ka jaka ha ki dohnud kiba kyrpang jong ngi, ba ngin puson ban ïoh ruh ban leh katkum ba la thoh ha ka. A Blei, isynei ban kyrkhu ko Kynrad lem bad ka por. Ka jingduwai kiba rit kiba tlot ki long aïu kein ko Kynrad, ki nongmih nongshyntur briew ba tngit. Hynrei, A Trai, isynei ban pynkhuid ïa ki ko Trai da u hisop Blei jong me. Ba kiei kiei baroh ba mih noh shyntur jong nga u briew ki long kiba la pynkhuid da ka bor Mynsiem Bakhuid jong me. Kiba me hi ko Trai me pdiang hun, me shem sngewbha. Ma ngi ruh ko Trai ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu Blei jong me, A Jisu beit. Isynei ko Kynrad, ki por ba dang sah, ki jingshakri baroh ngi buh Blei jong me. Ki jingshakri lem bad ki jingai sha ka kam ka jong me. Ngin ïohsngew ruh ko Trai ki kam jong ka balang. Khamtam ngin ïohsngew ïa ka khubor ka ktien jong me lem bad u shakri barit jong me. Kyrkhu pynkyntang kiei kiei baroh, A Trai babha. Kin long hapoh ka jingïalam Mynsiem Bakhuid jong me, Jisu beit. Isynei ko Kynrad ban shim ïa ngi kumba ngi long. Map ruh ki pop jong ngi. Naba ïa kine ngi pan ngi dem teng U Jisu Nongpynim ba ïeit, uba long U Trai U Khlieh jong ka balang, U Trai U Khlieh jong ka kam ruh. Amen. Ïa ka por ngin pyndep shuwa ki kam jong ka balang. Ki para bangeit ba ïeit baroh, ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba la ïa poi lang sha kane ka jingïaseng kaba kynthup ïa ki khun jong ka balang bad ïa kiwei kiwei ki para bangeit kiba ju ïadon ryngkat bad ngi na ka por sha ka por. U Blei un isynei ban kyrkhu lang ïa ngi baroh lyngba kane ka jingshakri ha kane ka janmiet. Ngi ai khublei kyrpang ïa i tymmen basan jong ngi, tymmen basan Doctor O Lamare, iba ka program committee ka la pynbeit bad shaniah ha i ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei ha kane ka jingïaseng. U Blei un long ryngkat bad phi tymmen basan, ba ka khubor kaba phin ai kan long ka jingbam mynsiem na ka bynta jong ngi. Mynta ngin lum noh ïa ki jingainguh bad hadien ba la lum ïa ki jingainguh ngi la pynbeit ïa i tymmen basan jong ngi, tymmen basan A S Lyngdoh, ba in sngewbha ban pynkyntang ïa ki jingainguh bad ruh ban buh kyrpang ha ki jingduwai na ka bynta ka NEICC bad ki kam ki jong ka. To ngin phai U Blei jingduwai. A U Blei ba U Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne wat Trai ba ïeit ngi wan ban ainguh, ban shakri, ban pyndonburom ïa me ha kane ka por ka nohphai jong kane ka sngi Trai ba ïeit. Ngi ainguh Trai ba ïeit namar me long Blei bym ju ïehnoh ïa ka jingim jong ngi baroh. Me long Blei ba kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei Trai ba ïeit. Me long Blei ba ker ba da na ka jingsniew ka jingma Trai ba ïeit. Ngi ainguh Trai ba ïeit ba katne ngi lah ban don ha ka ïing ka jong me, ïa ba ïoh ban shakri ban pyndonburom khamtam ban sngap ïa ka ktien ka jong me Trai ba ïeit. Ngi duwai te kane ka por, isynei don ryngkat A Trai ba ïeit na bynta ka kam jong ka balang, ïa kaba ngin sa ïoh A Trai ba ïeit na taïew ban wan ban jied ïa ki nongsharai Trai ba ïeit, na bynta ban kit ban bah ïa ka kam ka jong me. Ngi duwai te kane sa ban don ryngkat ïa ngi iwei pa iwei, khamtam ïa ki riewdkhot jong ka balang Trai ba ïeit. Hooid Trai ba ïeit, la nang roi te kane ha ka jingdon briew te kane. Ngi duwai te kane ai ba ngi iwei pa iwei ngin don ka jingkitkhlieh Trai ba ïeit, ïa ba ngin wan ha katu ka sngi la sngi U Blei te kane, ïa ban ïoh te kane ban jied ïa kita ki nongsharai. Isynei te kane kyrkhu ma me te kane, ba ngin lah te kane ban pynïaid ïa ka kam ka jong me te kane. Kyrkhu Trai ba ïeit ïa ki bynta baroh ïa kiba ngi ngin sa pyndep te kane. Hooid ngi duwai ruh te kane ha kane ka por na ka bynta te kane ka NEICC Trai ba ïeit, na bynta ka kam ka jong ka te kane. Namar ka kam ka jong ka ka long te kane kumno ban lah ban teh song ïa ngi ki Khristan te kane, ban long kawei ha U Khrist te kane. To ïarap ma me te kane ba kin lah te kane ban pynïaid shaphrang ïa ka kam ka jong me. Hooid te kane men kyrkhu ïa ki nongkitkam ki jong ka baroh te kane. Ai bor ai mynsiem ma me te kane, ïa ban lah ban nang trei te kane ïa ka kam ka jong me ban pynkhraw ïa ka hima ka jong me te kane. Teh song Trai ba ïeit na bynta jong ki te kane. Hooid ïa ngi kum kiba ngeit ruh Trai ba ïeit, ba ngin lah ban long shi tylli te kane ha U Khrist te kane. Kyrkhu Trai ba ïeit ha kane ka por ïa kane ka jingai barit jong ngi te kane. Ngi wanrah te kane sha ka kam ka jong me, na bynta te kane kumno ban pynkhraw ïa ka hima ka jong me te kane. Isynei te kane kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ba la noh sha ka kam ka jong me te kane. Ai ba ka nang roi kyrhai te kane, khnang ba ngin lah te kane ban pynïaid shaphrang ïa ka gospel ka jong me, ym tang ha kane ka dong bad ka ri ka jong ngi, hynrei sha kiwei ki bynta baroh Trai ba ïeit. Isynei te kane men kyrkhu kyrpang ha kane ka por na bynta u shakri u jong me te kane, i tymmen basan te kane, i ban sa ai ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. Isynei don ryngkat ïa i ha ka jingpynkhreh ka jong i baroh Trai. Ai ba in sam ha kane ka por kan long sha ka bor ka jingisynei ka jong me te kane. Pyndonkam ïa u te kane, u long u shakri te kane ba kordor. Isynei ïarap ïa i te kane. Hooid men don ryngkat ïa ka ïing ka sem ka jong i ruh Trai ba ïeit. Ka long sha ka ïing te kane ba pyndonburom ïa me te kane. Kyrkhu Trai ba ïeit ïa ngi iwei pa iwei baroh ha kane ka por. Hooid kyrkhu ruh Trai ba ïeit la shibit na bynta ka jingseng ïalap jingseng kynthei te kane, ba ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. Don ryngkat A Trai ba ïeit na bynta ki seng kynthei ka Phutmuri District A Trai Kynrad. Ma ka ruh ka don ka bynta kaba khraw ban pynïar ïa ka hima ka jong me A Trai Kynrad. Isynei don ryngkat ki nongkitkam jong ka baroh A Trai Kynrad. Ai bor mynsiem ma me na bynta jong ki A Trai ba ïeit. Isynei te Kynrad, kyrkhu ïa ka por kaba sah ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu ka por ba sah ka jingshakri ka jong ngi Trai. Naba ka kyrteng U Trai jong ngi Jisu Khrist ngi pan ngi kyrpad. Mynta bymjukut ruh. Amen. Ngin ïa bteng ka jingshakri na ka por. Shuwa ba ngin ïohsngew ban shah shkor ka ktien ka jong U Blei, kum ka jingpynkhreh ngin rwai ka jingrwai kaba 445. 445. Ai ngan dih ka um ka jingim, lei lei ngan ym sliang shuh. Ai ngan bam na manna gospel bad na u kpu ka jingim ruh. Katba nga im ngan ym thngan ym sliang shuh. Baroh lai tylli ki dkhot, jingrwai kaba 445. Lam ïa nga, A Trai Jehobah, pilgrim lyngba ka pyrthei. Nga tlot ma me to ai bor, ktien ïa nga da kti isynei. Katba nga im, katba nga im, te a te la jingai ei. Katba nga im, katba nga im, te a te la jingai ei. Ai ngan dih ka um ka jingim, lei lei ngan ym sliang shuh. Ai ngan bam na manna gospel bad na u kpu ka jingim ruh. Katba nga im, katba nga im, ngan ym thngan ym sliang shuh. Katba nga im, katba nga im, ngan ym thngan ym sliang shuh. Ynda poi harud ba Jordan, jingsheptieng wat ai kan ban. Lyngba jingpynlong itriem, wat shu wan ma me ban tan. Haleluia, haleluia. Junom long ha ri Kanaan. Haleluia, haleluia. Junom long ha ri Kanaan. Ki tymmen basan kiba long ki para shakri ka kam u Kynrad, ki dkhot ka komiti balang baroh, ki para bangeit ba ïeit baroh, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki khun hep ki barit. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Ka jingkhublei ka long ruh ïa kiwei pat ki para bangeit kiba ïasnoh kti lang bad ngi, kiba ïasynran bad ngi, kiba kyrshan bad ngi ha ka jingshakri jong ngi U Blei ha kane ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi ruh bad un kyrkhu ruh ïa kiwei ki paralok ki parajor kiba lah ban ïohsngew, kiba lah ban ïohsngap, kiba lah ban ïohi ïa ka khubor ka ktien jong U Blei lyngba kine ki kor ki bor jong ka juk kaba mynta. Ïa phi ruh nga ai khublei ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga pynpaw ka jingsngewburom bad sngewnguh ïa ka komiti ba, ka program komiti lang jong ka balang. Ba shisien pat phi la ai nga ka bynta ban ïeng ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei khlem da thew ïa ki jingtlot ki jingduna jong nga. Nga ngeit ba dei ka mon ka jong U Blei. Nga pyndem rit ïa lade ha ki kti kiba khraw bor jong U Blei ban shim ïa kane ka bynta da kaba khmih la ki khmat sha U Blei na ka bynta ka jingïarap ka jong u. Ka burom bad ka jingnguh ka long ïa la U Trai bad U Kynrad, U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingisynei, U Blei jong ka jingmap ei. La pynlong ïa nga kumba nga long kumne mynta. Ngi duwai ba U Blei un sa ïa ban kyrkhu ïa ngi da ka bor ka ktien jong u, ym da ka bor ka ktien kaba mih noh na ka shyntur u shakri barit bad batlot jong u. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga kum ha kane ka por, ha kaba kum ka balang la dei ban pynkhreh mynta sa tang shi taïew ban jied ïa ki tymmen basan ki nongsharai ha la ka balang. Nga la pyrshang ban phai sha ka ktien ka jong U Blei lyngba ki bynta kiba pher bapher. Hynrei ha kaba kut la ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga sha kawei na ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 5. Ngan bynrap ruh na kito ki bynta ba la pule mynne. Na kitab Deuteronomi lynnong kaba 8 bad kaba 4. Kitab Deuteronomi lynnong kaba 25, dkhot kaba 5, ka ong kum, 29, dkhot kaba 5 ong kumne. Bad nga la ïalam ïa phi 40 snem ha ka ri khlaw. Ki jaiñ jong phi kim shym la man rim ha phi, bad ka juti jong me ruh kam shym la man rim ha ka slajat jong me. Ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 4, nga la pule mynne, ka ong kumne. Ki jaiñkup jaiñsem jong me kim shym la man rim halor jong me. Lymne ka slajat jong me kam shym la at ha kine ki 40 snem. To Blei un isynei ban kyrkhu ïa ngi ba pule bad shah shkor ïa ka ktien ka jong u. Ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai lyngba kane ka por. A Blei, ha me, tang ha me Trai ka mynsiem ruh ka jahthait. Me long ka pukri jong ka jingsuk. Na jingjynjar, jingpang, jingkhuslai, jingsngewsih me lah ban pyllait. Me long ka pukri jong ka um kaba im, ko Trai babha. Ba ngi ïoh ban dih na ka ktien jong me. Ngi ïoh ban bam na ka manna ktien Blei jong me, ko Trai babha. Isynei ko Kynrad lyngba kane ka por. Ki khun jong me, ki khun kiba la siewspah jong me da ka dor ba ka snam ha la u lum Kalbari. Ki la mih na la ki jong ki ïing ki sem, A Blei, ban kiew sha ka ïing jong me ba ki la ïohsngew ïa ka jingkhot jong me, A Blei. Ba ki dei ban kiew sha ka ïing jong me ban shakri ïa me, ban mane ïa me U Blei bakhuid, U Blei ba im. Khamtam ki la angnud ko Kynrad ban ïohsngew ïa ka khubor ka ktien jong me. Isynei ko Kynrad ban pynkup ïa la u jong u shakri da ka bor bad pynshlei da la u jong u Mynsiem. Ba kaei kaei baroh kaba mih noh na shyntur jong nga kum u briew ba tngit, kan long ka sur sawa, ka dawai mynsiem ka wan na ka jingisynei jong me. Ka manna bneng keiñ ko Kynrad, kaban pyndap pynkdang ïa ki dohnud ki mynsiem jong ki khun jong me kiba don ha ka ïing jong me badawei. Ba kin mih nangne ko Trai Baba, kiba la riewspah da ki jingriewspah ka dor ka ktien jong me. Isynei ban kyrkhu ïa ngi lang baroh A Blei. To kren A Trai, ki shakri jong me ki ïohsngew. To kren A Trai ha la u jong u shakri. Me i ïa nga kumba nga long A Blei. Ngam don ei ei ko Kynrad na lade. Nga ap kyrmen ha ka jingjaw jingisynei jong me. To pyndap ïa nga da ka ktien jong me bad ka bor jong me. Shim te ïa ka por ba dang sah ngi buh ti ki Blei jong me. Map ruh ïa ki pop. Naba kine ngi pan ngi dem tang U Jisu Nongpynim ba ïeit. Amen. Ka phang pdeng jong ka khubor na ka ktien jong U Blei lyngba jong kane ka por ka long ka jingïalam, duwai ïa ka jingïalam U Blei. Duwai ïa ka jingïalam U Blei. Nga buh ar tylli ki mat. Ka mat kaba nyngkong ka long ka jingïalam U Blei ïa ki khun Israel. Ka mat kaba ar ka long ka jingïalam U Blei ïa la ka balang hangne. Haba ngi phai sha kine ki ktien ba ngi la pule mynne na ka ktien ka jong U Blei, haba ngi peit ïa kane ka mat kaba nyngkong, ka jingïalam U Blei ïa ki khun Israel. Ngi la ïohsngew, ngi la tip, ngi la pule na ka por sha ka por ïa ka jingïalam U Blei ïa ki khun Israel naduh ba ki la mih na ka ri Egypt, ka ri ka jinglong mraw, ban pynïoh ha ki ka ri Kanaan, ka ri ka jingkular. Kine ki long ki ktien, kita ki ktien jong ka jutang, ïa kaba U Trai u la hukum ïa u Moses ban thaw bad ki khun Israel ha ka ri ki Moab. Nalor kata ka jutang ïa kaba u la thaw bad ki ha Horeb. Ki khun Israel ha ka ri ki, ki para bangeit ba ïeit, U Blei u ïalam ki khun Israel ha ka rukom kaba kyrpang ha ka ri khlaw, ha ka jingmaïan kaba kynja Blei jong u. 40 snem ha ka jingïaid pilgrim lyngba ka ri khlaw. Ong ka ktien jong U Blei, ki jaiñ kim shym la man rim. Ki jaiñ ba ki phong kim shym la man rim. Kim shym la jot, kim shym la pei. Ki juti ruh kim shym la man rim. Lymne ki sla jat kim shym la at. Ka long kaba phylla shisha. Ka long kaba maïan haduh katta katta 40 snem ha ka jingïaid lynti ha ri khlaw. Ki juti kim shym la jot. Lymne ki sla jat kim shym la at. Para bangeit, na ka ri ka jinglong mraw 430 snem ha ka ri Egypt. Ki khun Israel ki la long ki mraw hapoh ka ri Egypt 430 snem, ong ka ktien jong U Blei, Exodus 12:40. U la ïalam ïa ki sha ka ri ka jinglaitluid, ka ri ka jingkular, ka ri kaba bha, ka ri kaba dap da u soh u pai, ka ri kaba tuid da ka dud ka ngap, ka ri Kanaan keiñ. Ngi la pule mynne haba sdang na kitab Deuteronomi lynnong ba 8, ki dkhot 7 haduh 10. Namar U Trai uba U Blei jong me u la ïalam ïa me sha ka ri kaba bha, ong ka ktien jong U Blei. Sha ka ri ki wah um, ki pukri um pohliew, kiba ïa mih ki na ki them bad na ki lum keiñ. Ka ri u kew bad u kew barli. Ba ki dieng soh waiñ, ba ki dieng soh dymbur, ba ki dieng soh pong, ba ki dieng soh umphniang olib bad ka ngap. Ka ri keiñ ha kaba men ïoh ban bam kpu khlem da kyrduh. Men ym duna ei ei, ong U Blei ki khun Israel. Men ym duna ei ei ruh. Ka ri kaba ki maw jong ka ki long nar. Kumba long ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Ki maw jong ka ki long u dewïong, ki maw jong ka long u mawshun. Kata ka ri kaba U Blei u la kular bad u la ai khun Israel ka long ka ri Ha kaba ki maw jong ka ki long nar. Bad ki lum, na ki lum jong ka me lah ban tih tama. Na ki lum jong ka ri Khasi nga lah ban tih uranium bad kiwei kiwei ki mar poh khyndew. Ka long ka ri jingkular ïa nga ïa phi. Ynda me la bam bad me la kdang, ong ka ktien jong U Blei, te men kyrkhu ïa U Trai uba U Blei jong me na ka bynta kata ka ri babha ïa kaba u la ai ha me. U Blei haba kut ka jingïalam jong u, u buh ïa kyndon kynmaw. Te men kyrkhu ïa U Blei, men ainguh ïa U Blei namar kata ka ri kaba bha. U Blei u la ïalam shisha ki khun Israel ha ka rukom kaba kyrpang, ha ka rukom kaba maïan Blei. Hynrei ka jingïaid lynti, mynba ki khun Israel ki la leit noh, mih noh na ri Egypt, 40 snem hapdeng ka khlaw, kam long ka jingïaid lynti kaba suk, kaba dap da ka jingsheptieng, ka jingsngewngiew ïa ki mrad khlaw bad ki bun ki jingtynjuh. Hynrei U Blei U Trai u ïalam ïa ki da ka bor jong u. Haba hynrei U Trai u ïaid hashwa jong ki mynsngi ha u rishot lyoh ban ïalam lynti ïa ki, ong ka ktien jong U Blei. Bad mynmiet ruh ha u rishot dieng ban ai jingshai ïa ki, ba ki lah ban ïaid mynsngi bad mynmiet ruh. Mynta ban ïaid mynmiet ngi donkam ïa ki light jong ki kali. Hynrei ka kti ka jong U Blei u ïalam kyrpang ki khun Israel da u rishot dieng mynmiet, khnang ki lah ban ïaid mynmiet bad mynsngi. Ym shym la mih, ym shym la shim noh ïa uta u rishot lyoh mynsngi lymne ïa uta u rishot dieng mynmiet na khmat uta u paidbah, ong ka ktien jong U Blei. Kitab Exodus 13 lynnong, 21, 22 dkhot. Hapdeng ka jingïaid lynti, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingtynjuh, hapdeng ka jingïaleh ka doh bad mynsiem, ki khun Israel ki ïohi ïa ka kti kaba don bor jong U Blei na kawei ka jingïaid lynti sha kawei pat, na kawei ka por sha kawei pat. Ki la ïohi ka kam bah ka jong U Blei, ki la ïohi ïa ka bor bah ka jong U Blei. Hynrei hapdeng kata ka jingïashem, ka jingïamad, ki briew ki long hi ki briew. Ka mih ka jingkhñium, ka jingkhñium namar ka jingïaleh, ka jingïakynjuh, ka jingkhñium na ka jingsheptieng. Ki la khñium ïa u Moses, ka u nongïalam jong ki, uba long u shakri jong U Blei, ïa na ka long ka jingkhñium ïa U Blei hi. Haba ki la poi ha ka duriaw ba saw, hapdeng ka wah bah, hapdeng ka um bah jong ka duriaw ba saw, shakhmat shadien ki don ki shipai jong u syiem Pharaoh. Kine ki briew ki jong U Blei kiba U Blei u la kam kum la ki jong, ki la sdang ban khñium namar ki wan ka jingsheptieng ïa ka jingïap. Shakhmat ka jingïap jyllop ha ki um jong ka duriaw, shadien ka jingïap ha ki shipai jong u syiem Pharaoh. Ki la ong ïa u Moses, namar bym don jingtep ha ka ri Egypt, me ïalam noh ïa ngi ban ïap ha ka ri khlaw. Exodus 14:11. Haba ki la ïaid, haba U Blei u la pyllait ïa ki na kata ka duriaw ba saw, na ïaid shaphrang ki la khñium biang ïa u Moses haba ki la dei ban mad ïa ki umkthang jong ka Mara. Uta u paidbah u da te u da khñium ïa u Moses, u da ong, ngin sa dih aïu? Ka umkthang jong ka Mara kat kane. Ngin dih aïu ko Moses? Blei da ka bor jong u, u la pynbang ïa ka umkthang jong ka Mara. Te U Trai u la pyni ïa u dieng ïa u Moses, ïa uba u la bret ha kita ki um. Kita ki um keiñ ki la bang. Exodus 15:25. Ka jingïaid lynti kam pat kut sa katno phew tylli ki snem. Haba ki khun Israel ki la dei ban mad ïa ka jingthngan, ïa ka jingsliang. Hangne ruh ki klet ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa ki. Mynta ki la sdang ban khñium. Ki klet ïa ka jingïalam jong U Blei naduh na ri Egypt haduh mynta ha ka ri Mara. Mynta ki la klet ïa ka kam phylla, ki kam ba jong U Blei, ïa ka kti kaba U Blei u ïalam ïa ki. Ki ong, ki ïa khñium haba ki ïa thngan ruh. Kata ka long ka jinglong briew, ka jingtlot jong ka doh. Ka buit thap jong u Soitan ba un ïoh ban knieh kyrthep noh ïa ki khun Israel na ka kti ka jong U Blei. Hynrei U Blei ba don bor baroh, hangta ruh u la ai ki ka manna na bneng ban pynkdang ïa ki jingthngan jong ki. Exodus 16:12. U la ai ruh ki ka um dih ha mawsiang. Exodus 17:1-6. Ha khmih, ngan ïeng ha khmat jong me hangta halor u mawsiang ha Horeb. Bad men shoh ïa uta u mawsiang, te ka um kan sa mih noh na u, ba uta u paidbah un ïoh dih. Ki la jop ruh ïa ka thma jong ki Amalek, ha ki thma jong ki Amalek ha ka ri Rephidim. Da ka bor ka jong U Blei u la pyndonkam ïa u Joshua, u la pyndonkam ïa u Aaron bad ïa u Hur. Ka jingïaid lynti 40 snem ban ïoh ïa ka ri ka jingkular kam long ka jingïaid lynti kaba suk. Ko ki parabangeit ba ïeit, hapdeng kine ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingïaleh, U Blei u ïalam ïa ki briew la jong. Hapdeng ka jingkhñium, ka jingbymhun, hapdeng kiei kiei baroh, U Blei u ïohi ïa ka dohnud ki khun Israel. Ki la mane blei thaw, ki la klet ïa U Blei, ki la lyndet ïa U Blei, ki la pyrshang ban kyrtiang dien sha ri Egypt. Ki la sdang ban phai dien sha ri Egypt, ong Moses, balei ym don jaka ban tep ngi ha Egypt? U Blei u long U Blei ba don bor, ba dei Blei jong ka jingïeit. U Blei u la ïalam ïa ki briew ka rukom kaba kyrpang, ha ka jingmaïan kaba kynja blei jong u hi, ban pynpoi ïa ki sha ka ri ka jingkular. Bad nga la ïalam ruh ïa phi 40 snem ha ka ri khlaw. Ki jaiñ jong phi kim shym la man rim ha phi, bad ka juti jong me ruh kam shym la man rim ha ka sla jat jong me. Kane ka long ka bor ka jong U Blei. Kane ka long ka jingïeit ka jong U Blei. Kane ka long ka jingkhraw, ka jingïeit ba ka jong U Blei. Parabangeit ba ïeit, ka jingïeit jong U Blei ka long ruh ïa nga ïa phi. Ka mat kaba ar, ka jingïalam U Blei ïa la ka balang hangne ha Mawroh. Ma ngi ki long ki khun Israel jong ka jutang kaba thymmai. Ma ngi lang baroh kiba don hangne, wat ki bym dei balang ban ïa Mawroh, kiba ngeit ha U Trai Jisu, kiba la ïoh mad ïa ka jingsait ka snam ha la u lum Kalbari. Ngi long ma ngi ki khun Israel jong ka jutang kaba thymmai. Haba shah nga ban pynkynmaw ïa kane, ka jingïaid lynti jong ngi kum ka Balang Presbyterian Mawroh, nga kren ïa kane namar tang mynta shi taïew la dei ban jied ïa ki tymmen basan. Ngi dei ban peit ïa ka jingshisha, ïa ka kti ka jong U Blei kaba ïalam ïa ngi haduh mynta. Ka jingïaid lynti jong ka balang hangne mynta ka la long kumba 44 tylli ki snem. Ki khun Israel ki ïaid 40 snem. Ma nga ma phi hangne ha Mawroh ngi ïaid 44 tylli ki snem. Parabangeit ba ïeit, phi lah ban sngew lyngngoh ïa kata. Naduh kata, naduh u snem 1978, la sdang ïa ka tnat jingïaseng khynnah ha Mawroh. Naduh ka snem, naduh ka tarik 6 tarik bnai June jong ka snem 1978, la sdang ïa ka tnat jingïaseng khynnah ha Mawroh da ka Balang Kmie jong ngi na Port Mawri. Hynrei ha kata ka por pat don ïa mane. Ngi sngewnguh ïa ka jingïeit, ka jingkhraw mynsiem jong ki parabangeit. La pynlong ïa kane ka jingïaseng tnat jingïaseng khynnah ha ka ïing i Kong Shartimai Lyngdoh Nongpior, bym don shuh bad ngi, iba long i mei jong u tymmen basan jong ngi, Tymmen Basan S Lyngdoh. Kita ki snem naduh ba sdang ïa ka jingïaseng khynnah hangne ka long 44 tylli ki snem. Ki snem kiba kordor, ki snem kiba nga lah ban ong ki lehse kiba eh ha ka jingïaid lynti. Ka Mawroh ta ka por dang long tang ka khlaw, tang katto katne tylli ki ïing. Mano ban poi pyrkhat ba ngin long mynta kumne kumba ngi long. Ka Balang Kmie hi na Port Mawri Ki la pynïoh kine ki jaka na ki lyngdoh nongpyiur hi, na i mei jong i tymmen basan. La thaw ïa utu u ïing mane barit da ka tin. Bad la sdang ïa ka jingseng khynnah ha ka 2 tarik August 1982. Ha ka step kaba phyrnai jong ka sngi U Trai. Da i tymmen basan S Chana. Ka jingïaid lynti kaba kyrpang. Ka jingïaid lynti kaba U Blei hi u ïalam. Bad la thung ïa ngi kum ka tnat balang Mawroh ha ka 25 tarik u bnai May 2003. Ha ka jingdon ki parabangeit tang 527 tylli, 27 ngut. Bad ki ïing Khristan 115 ngut, 15 tylli. La thung ïa ngi kum ka balang ha ka 9 tarik September 2007. Ryngkat bad 820 ngut ki parabangeit, 147 tylli ki longïing Khristan. Haduh mynta ngi la jan poi sha ki jingbun briew kumba 1500. Parabangeit ba ïeit, ha kine ki snem 44 tylli ngi la ïohi ïa ka jingïalam U Blei ïa la jong ki khun jong u. Ngi ïohi ka kti ka jong U Blei kaba ïalam ïa ngi kum ki bangeit. Na i jingsdang i barit, na i jingsdang i kumba ym poi shaei shaei. Bad mynta ngi long kumba long kumne. Ka dei ka kti kaba don bor jong U Blei. Ha u 2005 la mut ban thaw ïa kane ka ïing mane. Tang hi jaka ba kham rit ban pynphai shatei namar ta jaka ngim pat ïoh. Hynrei kum ha kata ka por shisien pat U Blei u la pynpaw da ka jong ka burom bad ka bor jong u. Ha kaba tih ïa ka nongrim jong kane ka ïing mane kaba la plan ban pynphai shatai, ka la duh noh ka kor ban tih khyndew. Hapdeng ka jingïaid lynti kum kata ngi da ap ïa la ka por lano kata ka machine JCB kan long ban tih noh ka foundation, ka nongrim jong ka ïing mane. U Blei u la plie lad, u la ai ngi da ka jaka. Ngi lah ban pynphai ka ïing mane kumba ngi long kumne. Kam dei ka bor briew, kam dei ka jingstad briew. Ka dei ka jingïalam ka kti ba don bor jong U Blei. Ka dei ka jingïalam kaba stad bad kaba man Blei. Ma ngi kum ki briew ngi shu peit lyngngoh. Ngi la ïaid 2006, mynba ngi shet dara ha ka kper jong ki parabangeit jong ngi hangta ka ïing Kong Bilen. Ngi la ïoh mad ïa ka revival kaba shitrhem haduh katta katta, kaba la pynim ïa shibun ki mynsiem ba kordor ha ka balang, kiba la pynim shibun ki mynsiem ha ka imlang sahlang. Oi, ka kti jong U Blei ym shym la pynlyngkot. Kat haduh ban ym kdup ïa ngi kum ki khun ki jong u. Ko ki parabangeit ba ïeit, U Blei u ïalam ïa la ka balang ha kine ki 44 tylli ki snem. Ngi la ïoh ïa kane ka ïing kaba kyntang da ka jingkyrkhu kaba U Blei u la ai ïa phi kum ki parabangeit. Ki don bun ki parabangeit ba bym don balang ha Mawroh. Ki la long ki nongïoh bynta, ki nongkyrshan. Ngi ainguh ïa U Blei. Ngi pynpaw jingsngew burom ïa kine ki parabangeit hangno hangno ba ki don. Namar ka kti kaba sbun jong ki na ka bynta ka kam U Kynrad. Kata ka long ka jingïalam U Blei ïa ngi kum ka balang. Haba nga pyrkhat, haba nga pynkhreh ïa kane ka khubor, ka jingïaid lynti ki khun Israel na Egypt sha ka ri Kanaan, ka jingïaid lynti jong ngi kum ka balang na jingsdang i barit haduh mynta, ngi ïohi ïa ka jingïeit ba, ka jingisynei ka jong U Blei ïa ngi ki briew kiba jot kiba rem. U Blei ba bat ïa ki kular. U Blei ba pynneh ïa la ka jutang bad ki briew ïa kiba u la thaw, la ka long ïa ki khun Israel, la ka long ïa nga ïa phi ruh. Wat la dang ngi ud ngi khñium, kumba ki khun Israel ki khñium shi lynter lynti ïa u Moses, ko Moses, ko Moses. Ki khñium ïa u Moses, ki khñium ïa U Blei, ki lyndet ïa U Blei, ki la sdang ban mane blei thaw ban thaw ki dur masi ksiar. Hynrei ka jingïeit ka jong U Blei ki ïaineh bymjukut. Ngi ud ngi khñium ïa U Blei haba ki jingeh ki wan, ki jingtynjuh ki ban, ki jingjynjar jingkhuslai ki lynshop, Ki jingshitom ki wan, ki jingduk jingkyrduh, bad kiwei kiwei ki jingpynthame. Ngi khñium ïa U Blei kum ki briew. Haba ngi shem kmen shem sngewbha, haba ngi dap kyrhai, ngi man kyrduh ha kiei kiei baroh. Ngi thrang ngi pyrshang ban klet noh ïa U Blei. Kumba long ki khun Israel ki la klet noh ïa U Blei, man ba u Aaron dang leit, man ba u Moses dang leit ban duwai halor u lum Sinai, la ai ïa kita ki mawlyngkniap ki hukum. Ki kmen ki sngewbha, ki enjoy, ki ïashad, ki ïakmen, ki la klet noh ïa U Blei. Ma ngi ruh kum ki bangeit hateng hateng haba ngi shem kmen shem sngewbha, ngi klet noh ïa U Blei. Ngi phet jngai noh na U Blei. Ngi pyrshang ban mane blei thaw ïa ka jingka spah, ka nam, ka burom, ba ka jingpynsngewbha ïa ka doh. Kumba long ki khun Israel ha trai u lum Sinai. Ki para bangeit, hapdeng kum kata ka jinglong jingman jong ki khun Israel, hapdeng kum kata ka jinglong jingman jong ngi kum ki bangeit, U Blei u bat ïa la ka kular, u pynneh ïa la ka jutang. Namar balei? U Blei u long U Blei jong ka jingïeit. Nyngkong Ïoannis 4:8. U Blei u pynpaw ïa la ka jong ka jinglong ba u long U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingmap ei, U Blei jong ka jingisynei. La ngi jot ngi rem katno katno ruh, u kloi ban pdiang ïa ngi kumba ngi long. Lada ngi wan ban pynmap noh, U Blei kum U Blei jong ka jingmap ei. Hateng hateng ngi pyrshang ban lyndet shuh. Ngi kynmaw na ka Testament kaba thymmai, ka jingïathuhkhana shaphang u khun sarong awria. Mynba u Soitan, da ka buit thap jong u Soitan, u la tap tap lup ïa ka jabieng kaba pyrkhat bad ïa ka jingpymatlah ki khmat jong u kiba peit. Kita ki khmat jong u khun sarong awria, kat haduh bym lah shuh ban shemphang, ban ïohi ïa ka jingïeit ba ka jong u Kpa ba ha bneng. La tap lup ïa ka jabieng ka jong u khun sarong awria. La pynmatlah ki khmat jong u. Um lah shuh ban ïohi ïa ka jingïeit ba ka jong u Kpa. Ko Kpa, ong u bahduh khun sarong awria, to ai noh ha nga ïa kaba dei ka bynta jong nga. Ngan leit, ngan mih noh na ïing, ngan leit. Ngan leit. Ngan enjoy, ngan im bad ka pyrthei. Um tip, um sngewthuh katno ka jingpang ka dohnud u Kpa. Um lah ban shemphang, um lah ban ïohi, um lah ban sngewthuh ba u la pynmong ïa ka dohnud jong u Kpa haduh katta katta. Kata ka long ka bor, ka buit ka jong u Soitan. Hynrei U Blei jong ngi u long Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingmap ei. La ngi jot ngi rem katno katno ruh, u kloi ban map ban pdiang. Lehse lah ban don ki khun sarong awria, lah ban don ki bahduh khun sarong awria kiba la lyndet na U Blei, kiba la jngai na U Blei, ki bym lah shuh ban ïohi ïa ka jingshisha, ka jingïeit ba ka jong U Blei. Hynrei to kynmaw, U Blei lang mynta ka por u pynkynmaw ïa ngi shaphang kata ka jingïeit ba ka jong U Blei. Ba lang ba u Khun jong U Jisu Khrist. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei ba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei ban ïap na ka bynta jong ngi. Uwei uwei ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei u ïoh mad ïa ka jingim bymjukut. Kam don ka jingpynrem lada ngi phai sha U Blei, lada ngi khot kyrpad ïa U Blei, lada ngi kylla ka bamut. Kumta ka briew kaba kem ha kaba ka klim, U Jisu um shym la pynrem ïa ka. Ïoannis 8:1 haduh 11. Ka long kata ka bor ka jingïeit ka jong U Blei. Ba U Blei u la pynpoi ki khun Israel, la pynïoh ki ka ri ka jingkular. Ka long kane kajuh ka jingïeit jong U Blei kaba la map ïa nga, kaba la map ïa ngi lang baroh, ban ai shisien pat ka chance. Ngin long ki khun ki jong u. Ka jingkhot ïa ngi la mynta ka por ko ki para bangeit. Lehse ngi lah ban don la ka jong ka jingïashem ka jingïamad. Lehse ngi lah ban don la ka jong ka jingïakynduh. Ki pop kiba rieh bad kiba paw. Te ngin ïohi ïa kane ka jingïeit ba ka jong U Blei. Ka jingïalam kaba kyrpang, kaba maïan Blei ïa ki khun Israel kiba dap tang ka jingkhñium ka jingbymhun. Ka jingïalam ïa ngi kum ka balang ngi long kumba long kumne, ka dei tang da kawei ka lynti, ka lynti jong ka jingïeit lyngba u Khun jong u, U Jisu Khrist. Haba khylliap ïa kane ka khubor, ki don ar tylli ki jingkhot. Ka jingkhot kaba nyngkong ka long ban duwai bad ïai duwai. Ka jingkhot kaba ar ruh ka long ban duwai bad ïai duwai. Ngam bakla ba ong ïa kata. Ka jingkhot kaba nyngkong ban duwai bad ïai duwai. Ka jingkhot kaba ar duwai bad ïai duwai. Ka jingkhot kaba nyngkong ko ki parabangeit ba ïeit, ka jingduwai jong ka jingainguh ïa ka jingïalam U Blei ïa la ka balang ha kine ki 44 tylli ki snem. Ka mynnin ka la leit noh. U Blei u ïalam ïa ngi, ngi long kaba long kumne da ka jingïeit ba jong u. U nongrwai Salm 105 dkhot ba 5 u ong, to kynmaw ïa ki kam kiba phylla kiba u la leh. Ka jingduwai, ka jingkyrpad ïa ka jingïalam U Blei ïa kaba mynta, the presence. Mynta ngi don ka kam ban jied tymmen basan. Ki parabangeit ba ïeit, kumba la pynbna ïa ka satri ma kane, ngi don kane ka kam kaba khuid kaba kyntang. Kam ngim lah ban shaniah ïa ka kam hangno hangno, wat shaniah ha kiwei. Ka dei ka kam ka jong U Blei, u la shaniah ha phi ha nga. Ngi donkam ban pyndep ïa kane ka bynta kum ki khun ki jong U Blei, kum ki shakri ki jong U Blei, kiba la jied ki jong U Blei. Nga kyntu nyngkong ïa lade ba nga dei ban wan, ban poi ha kane ka taïew, ban wan sha ka ïing ka jong U Blei. Nga kyntu lang ïa ngi ruh baroh ha kane ka por, ngi dei ban kynmaw ban poi sha ka ïing ka jong U Blei. Namar la duna palat ïa ka marshiteng, ngin ym lah ban pynlong ïa ka jingjied. Ka long ka kam ka jong U Blei. U Blei u la shaniah ha phi kum ki bangeit. Namar kata to pyndep ïa ka kular ka jong U Blei ban pynurlong ïa kaei kaba la thmu na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka jingduwai ïa ka jingisynei U Blei ban ïalam ïa ngi kum ka balang na ka bynta ka lashai, na ka bynta ka lashisngi, na ka bynta ka lawei jong ka balang. Ngim tip sa katno tylli ki 40 tylli ki snem ba ngin ïaid, tad haduh ka jingwan arsien U Trai Jisu. Hynrei kum ki bangeit, kum ki khun ki jong U Blei, ka kamram bad ka jingkitkhlieh jong nga jong phi ka long ban duwai bad ïai duwai, to duwai khlem da pud. Ong U Trai Jisu, ah lano te ka por kan wan ngim tip. Namar kata ka daw ka khubor ka khot nyngkong ïa nga ban duwai bad ban ïai duwai. Duwai na ka bynta kiwei pat ki kam jong ka balang kumba la pynsngew mynne, na ka bynta ka NEICC, kaba long ka North Eastern Christian Council jong ka thaiñ shatei lam mihngi, kaba la tip mynshuwa ban la seng ïa ka kum ka Assam Christian Council, mynba ka North East ka don tang kawei ka state. Ha ka snem 1937, 1937, la sdang ïa kata ka council ha ka kyrteng jong ka Assam Christian Council ha ka 23 tarik u November 1937. Ryngkat bad ka jingthmu ban teh song ïa ka jinglong sha kawei jong ki khun Khristan, ryngkat bad ka jingthmu ban ïa burom kylliang iwei iwei. Ki snem ki sngi ki la ïaid. Mynta 85 tylli ka kam jong U Blei ka nang roi ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi jong ngi. Ka don bad ka 55 tylli ki kynhun balang ki ban tyllun ïa ka shynrem ka kam jong U Blei, ban pynbna ïa ka khubor ktien jong U Blei, ban ïalap ïa ka gospel. Ka don ha ka ïa ka project ka UCC, ka Union Christian College ha Umiam. Ka ïa duwai bad ïai duwai na ka bynta kane ka kam kaba kordor, ka kam kaba khuid jong U Blei ha la ka balang bad ha kiwei pat ki bynta. Ka jingkhot kaba ar, nga ong mynne ban duwai bad ïai duwai. Ka jingkhot kaba nyngkong ka long ban duwai bad ïai duwai. Ka jingkhot kaba ar ruh ka long ïa duwai bad ïai duwai. Ka jingkhot kaba ar, ka bynta kaba nyngkong, to duwai bad ïai duwai Ba ka jaiñkup ba kynja Khristan, ne ka jaiñkup jong ka jingngeit Khristan kan ym man rim lano lano ruh. Hynrei kan ïai thymmai da ka bor u Mynsiem Bakhuid. U Blei u la ïalam ki khun Israel 40 snem. Ka jaiñkup jong ki ha ka met kam man rim. To ma ngi ruh ngin duwai ba kane ka jaiñkup ba kynja Khristan jong ngi, ka jaiñkup ba kynja mynsiem jong ngi, ka jaiñkup jong ka jingngeit Khristan kan ym man rim lano lano ruh. La ka long 40 snem, la ka long 80 snem, la ka long 120 snem. Ka ktien jong U Blei na kitab Isaïah ka lynnong kaba 61, ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. Isaïah 61:10, ngan shad kmen eh ha U Trai. Ka mynsiem jong nga kan sngewkmen ha U Blei jong nga. Ong u Isaïah, ngan shad kmen eh ha U Trai, ka mynsiem jong nga kan sngewkmen ha U Blei jong nga. Namar balei? Namar u la pynkup ïa nga da ka jaiñkup ka jingpynim, bad u la pynphong ïa nga da ka jaiñ jong ka hok. Ki parangeit ba ïeit, wat shah ba kane ka jaiñkup ka jong nga jong phi, ka jaiñkup jong ka jingpynim da U Jisu Khrist U Trai, ka jaiñ phong da ka jaiñ jong ka hok U Blei, kan man rim noh ha nga ha phi kum ki Khristan, kum ki bangeit. U Blei u la ïalam ki khun Israel 40 snem. U la pynpaw ïa ka bor ka kti Blei jong u. Ka jaiñkup jong ki kam shym la man rim. Ngi donkam ban duwai bad ïai duwai ba kane ka jaiñkup jong ka hok, ka jaiñkup jong ka jingpynim U Jisu Khrist, kan ym man rim ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingim, ha ka longriang jong nga jong phi kum ki khun ki jong U Blei. Ka jingduwai kaba kyrpang ba ka juti ka jingla kloi, ka gospel ka jingsuk, kan ym man rim ha ka kjat jong nga jong phi. Ngi donkam ban nang trei ïa ka kam ka jong U Blei. Ngi donkam ban nang ïaid shaphrang ban pyndep ïa ka mission ka jong U Blei, ban ïalap ïa ka gospel, ban pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Kata ka long ka mission kaba U Blei u la shaniah ha nga ha phi kum ki bangeit. To duwai ba kane ka juti ka jingla kloi, ka gospel ka jingsuk, kan ym man rim ha nga ha phi kum ki khun ki jong U Blei. Ngi ïohi ïa ka bor ka jong U Blei lem bad ki khun Israel. To isynei ba ngin ïohi ruh ïa ka bor jong U Blei, ka jingïalam ka jong U Blei kaba kyrpang, kaba maïan Blei ha nga ha phi kum ki khun kiba la siewspah ki jong u. Ngi kyrmen bad ngi duwai ba U Blei un pyndon burom ïa lade lyngba ka jong ngi kum ki khun ki jong u. La ka long ha ki kam jong ka balang, la ka long ha ka jingïalap ïa ka gospel, la ka long ha ka jingïaishah, la ka long ha ka jingïeit, la ka long ha ka jingpynsakhi ïa U Blei sha kiwei pat, khamtam ki bym pat ithuh ïa U Blei. U Trai Jisu u hikai ki synran bad ïa ngi ban duwai bad ban duwai ha ki por baroh. To peit sha la U Kynrad, namar khlem ma u ngim lah leh ei ei ruh em. Ïoannis 2. Khlem ma u ngim lah leh ei ei ruh em. To ngin kut jingmut ban ong, nga lah ban leh kiei kiei baroh ha uta ba pynshait bor ïa nga. Da ka bor jong ngi kum ki briew ngim lah, hynrei da ka bor ka jong U Blei ngi lah ban duwai bad ban ïai duwai, ban ïoh mad ïa ka jingïalam jong U Blei. Kat ngi lah ban pyndep ïa ka thong jingïaid pilgrim jong ngi ha sla kane ka pyrthei. Ki jingkular ki jong U Blei ki long hooid bad amen. Ngi donkam ban ïathuh ha U Blei da jingduwai. Ngi donkam ban khot kyrpad ïa u lyngba ka jingduwai. Ngi donkam ban pynbna ha pdeng kiwei da ka jingduwai. To trei bad to nang trei katba ki sngi, katba ka sngi kam pat sep. To U Blei un ïasnoh ban kyrkhu ïa ngi. Ngin duwai ïa ka jingïalam Blei ha kiei kiei baroh. To U Blei un ïasnoh ban kyrkhu ïa ka khubor ban sngew pdeng ka jingtlot. Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. Nga ainguh ïa me ko Kynrad namar na ka por kaba kordor ngi la lah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Kyrkhu ko Kynrad ïa u symbai ka ktien jong me la bet hapdeng ka jingtlot. Isynei ban seisoh ba bun shah Blei. Isynei ko Kynrad ngin mih nangne ruh ryngkat bad ka jingkyrkhu Blei jong me. Map ïa ki pop ki jong nga. Naba ngin ki pang ngi dem tang Jisu Nongpynim baieit. Amen. To U Blei un isynei ban kyrkhu ïa ngi. Un kyrkhu ïa kiei kiei baroh ki bynta ki jingshakri ba pyndep naduh ba sdang jong kane ka por haduh kane ka por. Ngin pynwai noh ïa ka jingshakri U Blei, ngin rwai jingrwai kaba 240. 240. Trai pynim ïa ka kam ha la ki briew wan paw. A kren ha ngi da U Mynsiem, burom me ban pynkhraw. Trai pynim ïa ka kam, pynkhraw ïa la kyrteng. Ba jingïeit jong me ba ngin shem la thang rhem la ding bneng. Trai pynim ïa ka kam, ngi dem duwai ha me. Baroh saw tylli ki dkhot bad ka khoros jingrwai kaba 240. Ba dep ka jingrwai ngi sngewbha ban kyrpad ïa i Tymmen Basan jong ngi, Tymmen Basan E. W. Kharsahnoh, ban pyllait ngi da jing, ban duwai lang bad pyllait ngi da jingkyrkhu pynwai. Jingrwai kaba 240. Trai pynim ïa ka kam ha la ki briew wan paw. A kren ha ngi da U Mynsiem, burom me ban pynkhraw. Trai pynim ïa ka kam, ngi dem duwai ha me. A ïar, a ïar da U Mynsiem, kyrkhu lang ngi hangne. Trai pynim ïa ka kam, pynkhraw ïa la kyrteng. Ba jingïeit jong me ha ngin shem la thang rhem da ding bneng. Trai pynim ïa ka kam, ngi dem duwai ha me. A ïar, a ïar da U Mynsiem, kyrkhu lang ngi hangne. Trai pynim ïa ka kam, ktien jong me ban pynbna. Ba mynsiem swai ba jon ban rem shem jingpynim bylla. Trai pynim ïa ka kam, ngi dem duwai ha me. A ïar, a ïar da U Mynsiem, kyrkhu lang ngi hangne. Trai pynim ïa ka kam, lam ba Pentekost ai. Jingnguh Trai ngi ai lut sha me, kyrkhu ïa ngi khlem wai. Trai pynim ïa ka kam, ngi dem duwai ha me. ar aiar da lu mynsiem kyrkhu lang ngi hangne. To ngin duwai. Ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh baroh ka long ïa ka kyrteng kaba don bor ka jong me, A Blei. Haba me la pynkynmaw ïa ngi kum ka balang ïa ka jingïalam jong ka kti kaba khraw bor ka jong me ïa la ki jong ki briew ki jong me ki Israel ha ki hajar snem kiba la leit noh. Bad ba kata kajuh ka kti ka jong me ka la ïalam ruh ïa la ka jong ka balang kaba rit ka jong me hangne lyngba ki snem bad ki phew snem kiba la leit noh. Ngi ainguh na ka bynta kane ka khubor, A Trai ba ïeit, kaba ïarap ïa ngi ba ngin pyrkhat ba ngim shym la lah ban long kumne kumba ngi long haduh kane ka por, lymda dei da kata ka kti kaba khraw bad kaba don bor ka jong me kaba la ïalam ïa ngi. Ïarap ïa ngi kum ka balang ba ngin ïai shaniah, ngin ïai pyndem lut, ngin ïai aiti lut ha ka bor ka jong me, ko Kynrad, kaban ïai ïalam lyngba ki sngi ki snem kiba nang wan. To kyrkhu ïa la u jong u shakri jong me i tymmen basan, iba la bsa ïa ngi da ka ktien ka jong me ha kine ki sngi. Nang pyndap ha i da ka bor ka jong u Mynsiem, ba ngin nang ïoh shuh shuh ïa ki jingbam kiba dei mynsiem lyngba jong i, lyngba ki sngi ki por kiba nang wan. Kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei lyngba kane ka jingshakri kaba ngi la ïoh. Ngin leit phai sha la ki ïing ki sem ki briew kiba mad ïa ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong ngi. To pdiang, A Trai, kane ka jingduwai kaba rit. To map ïa ki pop jong ngi. Bad ha kaba wai noh to ai ruh ba ka jingaiei kaba shlei kaba dap biang kyrhai U Jisu Khrist uba U Trai, ka jingïeit ba kaba phylla kaba na bymjukut U Blei U Kpa, ka jingïasyllok, ka jingpyntngen, ka jingpynshait bor, ka jingpyntngen, ka jingïalam ka jong U Blei U Mynsiem Bakhuid, kin ïai long lem bad la ka jong ka balang ka jong me hangne. Kin ïai long lem bad la ka jong ka balang ka jong me ha ka ri ka jong ngi, bad ha kylleng satlak jong kane ka pyrthei ruh, mynta bad sha kiba bymjukut. Amen.